Ka Cultural Committee Seng Khasi Kmie Mawkhar mynta ka sngi ha ka 22 tarik u Lber ka la pynlong ïa ka nguh ka dem ka khnong ka pisa kyntiew ksing shad suk mynsiem snem 2023 kaban sa long ha ka 8, 9 bad 10 tarik u Ïaïong. Shi bynta ruh ka dei ka sngi ban pynkhreh pynkhrum ïa ka shad suk mynsiem kaban long ha kitei ki tarik. Ïa kane ka nguh ka dem la duwai pyrshah da u Bah Donek Star Kurkalang, uba dei ruh u Lyngdoh Niam ka Seng Khasi Seng Kmie ban duwai ai nguh ai dem ïa U Trai Kynrad ban pyllait na ka jingjia ba sngewsih baroh ha kane ka snem kaban pynlong ïa ka shad suk mynsiem. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi u Bah Banteilang Rumnong, u Chairman Publicity Committee Seng Kmie, u la ong ba kane ka sngi kaba dei ka sngi ïewduh, kaba dei ka sngi kyntiew ksing hangne hapoh ka seng ban sei ki ksing ki dha ban pynbna paidbah ba ka shad kan sa wan hadien ar taïew. Kumta ki la ïa duwai ka phirat, ka nguh ka dem ban phuh ban phieng, ka shad bad ki kam baroh kiba pynkhreh kin ïaid beit ïaid ryntih, u la ong. Ngat to Kynrad ani, Kynrad Lawan, Kynrad Bahiar, Kynrad Basiang, Kynrad Kania ka juta. Ha khmat Kynrad kane ka lei tnum ka lei tynrai ka ïing hok ïing Blei jong ka Seng Khasi Seng Kmie baroh. Te ko Kynrad ko ba thaw ko ba buh ko ba saiñ, Kynrad ka doh ka snam, ka nongpynbiang ka nongpynbiang. Phi la pynhiar top ïa ka mei sim sngi ba kan wan doh ïeit Kynrad ïa kane ka Syiem Marla. Te ngi la kmen ngi la sngewbha ha ryngkat ka Seng Khasi Seng Kmie. Ha ryngkat Kynrad ki member kiba ïadon lang, ki longkmie, ki samla, ki samhoi, ha ryngkat ki dohliang. Ki la kmen ki la sngewbha ha kane ka nohphai sngi Kynrad. Te mynta top pa top diap pa diap, ngi kum ki riew tymmen riew san, ngi da hiar, ngi da bujai, ngi da syntuid, ngi da sympeh da katei ka nia ka jutang. Ha khmat jong phi ko Kynrad ko ba thaw ko ba buh, ko ba la saiñ Kynrad ka doh ka snam, ka mat ka pung. Shuwa Kynrad ba ngin pynkiew ha ryngkat ïa katei ka ksing ka dha, ka dang muri ka bom ha ryngkat ka nakra. Te ngi da wan ka pyntip ka pynsngew, ka kyrpad ka kyrphon, ka jali ka jaum da ka nia ka jutang. Ha khmat jong phi ko Kynrad ko ba thaw ko ba buh, ko ba saiñ Kynrad ka doh ka mat ka pung. Ha kane Kynrad ka sngi ka ïa ka 22 tarik u Kynrad u Lber 2023, kaba dei Kynrad ka sngi ïewduh, kaba ngin hiar Kynrad katei ka nguh ka dem, ka kyrpad ka kyrphon. To da sngap, to da sngew lyngngon Kynrad ïa katei ka ud, ïa katei ka na, ïa katei ka kyrpad ka kyrphon. Ka jali ka jaum Kynrad da ka nia ka jutang ka jong ngi ki riew tymmen riew san. Namar shuwa Kynrad ba kan poi Kynrad katei ka sngi kaba khraw, kaba ryngkat ki thei sati ki rang da jied kin hiar Kynrad ha katei ka lympung shad kaban long Kynrad ka 8 tarik, ka 9 tarik, ka 10 tarik u Ïaïong 2023. Te mynta Kynrad ngi da wan ka nguh ka dem sha ba ngin pynkiew ïa ka ksing ka dha. Te mynta top pa top diap pa diap ngi da pynsakhi top ha ryngkat une Kynrad u khaw eh u khaw shar, u khaw hali u khaw mynteng, uba mih Kynrad na ka shisni ka Syiem Rapaw, uba mih na ka ktieh na ka hor, na ki lum na ki them na ki lum. U la long Kynrad u symbai u kba, haba la tai la peh la wan top pa top diap pa diap da u khaw uba khuid uba suba. Haba ngi pynkiew Kynrad ha ryngkat ngi shakhmat ki kam kiba dang sah na ka bynta ban pynlong beit ïa ka shad suk mynsiem. Kane ka sngi mynta ka sngi ka dei kaba dei ka sngi ïewduh, ka dei ka sngi kaba ngi shad kiew ksing hangne hapoh seng. Ka dei ka sngi ba ngi sei ksing ki dha tang ri ba ngin pynbna paidbah ba ka shad kan sa wan hadien ar taïew. Te kumta haba ngi pynkiew ksing ngi ai shuwa ka khnong ka pisa, ngi peit, ngi ai ka duwai ka phirat ka nguh ka dem ban phuh ban phieng ka shad nangne shakhmat bad ki kam baroh kiba ngi pynkhreh kin long kaba ïaid beit kaba ïaid ryntih. Te haba hadien ba ngi la pynkiew ksing mynta ka sngi, ngi dem ïa ki ksing ki dha ha ïing seng bad ngi pynsawa jam kum ka announcement lane kum kata ka jingpyntip jingpynbna ba ka shad kan sa long shen. Nangta ki jingpynkhreh, ki don ki jingpynkhreh kiba bun na ka liang ka seng ban pynlong kaba ïa kane ka shad kaba phuh kaba phieng. Te ngi don ruh ka jinghikai shad naduh mynta ka sngi. Bad naduh lashai ka sngi ngin sa sdang ruh ïa ka jinghikai shad ïa ki khun samla, ïa ki khynnah rit kiban ïashim bynta ha ka shad. Khnang ba kin long kiba sting, kiba tbit ban shad ynda ki la shad hangtei hapoh lympung. Bad kane hi kan long kaei kaei kaban pynphuh pynphieng ïa ka shad ha ryngkat ka jingsawa jong ki sur bathiang, kita ki skit kiba kin tem hangtei hapoh Shad Suk Mynsiem. Kumba phi la tip hi, kita ki por Covid la don ka jingthut ban pynlong ïa ka shad ïa baroh khoit. Hynrei ngi shem ba mar syn lah ban plie ban ïa ka shad, ki nongshad ki la nang bun, nang bun, katba nang ïaid ki snem. Ngi khmih lynti ruh bad ngi tip shai ruh hi nga tharai ba ha une u snem kin bun ki nongshad kiban ïashim bynta ha ka sngi, khamtam ha ka sngi ba ar bad ka sngi khatduh. Ki la jingïarap na ka sorkar namar ba ngi sngewthuh hi ba kane ka dei kawei na ki shad kaba kordor, kaba pawnam, bad kaba long ruh ka tynrai jong ka jaitbynriew Khasi, bad kita ki la jingïarap kaba kum ka seng ka ju ïoh ne em na ka sorkar jylla haba ka pynlong ïa kane ka shad ka kmen. Ngi ju ïoh ïa ki lad jingïarap kiba pher bapher na ka sorkar. Ngi sa ïoh ïa ki jingïarap ha kaban pynïaid beit pynïaid lynti ïa ki kam kiba dei bad kane ka shad. Kaei kaei phi don khubor ei ba phin wer ïa ki parakha ha kane ka khyllipmat? Te nga wer ïa ki para kur parakha ki ba bat ba snoh ïa ka niam tynrai, ka niam Khasi, ba kin wan ban ïashim bynta phuh mut ban ïa shad suk mynsiem ha kata ka Shad Suk Mynsiem ha ryngkat ka jingsawa ki sur bathiang jong ki ksing bad ha kajuh ka por ha ryngkat u khmih ïaid u khmih lynti bad ha ryngkat ki nongpeitkai shad bad ki nongshynrang shad ki jong ki. Ñiew tylli, tang ba hangtei lympung ngi sa tem hynriew tylli ki skit. Ka don ka ksing Lumpaid, ka ksing Lynti, ka Klang, ka Nalai, ka Padiah, nangta bad ka Mastieh. Ka Shad Suk Mynsiem ka long ka shad jong u khun Khasi Khara. Te kito kiba kwah ban wan ban ïa don bynta lang bad ngi ha ka shad, ngim don jingkhang ïa ki ba kin wan ban peitkai ïa ka shad hangtei hapoh lympung Naking. Te kumba shait long hi man u snem, ki bun ki briew kiba na kiwei ki jylla bad na kiwei ki ri shait wan ban ïa peitkai ïa kane ka Shad Suk Mynsiem. Bad ngi pdiang sngewbha ïa ki ba kin wan peitkai, ba kin don bynta lang ha ka shad ka kmen jong u khun Khasi Khara.